Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Wat la ka la don ka jingpynjari ïa ka Section 144 CrPC, kaba la khang pyrshah ïa ka jingïalum briew ne ban pynlong ïa kano kano ka kynja jingïalang paidbah. Pynban ha ka 23 tarik u Naitung 2020, ka la don ka jingïalang paidbah ha ka shnong Majai, kaba hap hapoh Shella Bholaganj C&RD Block. Kane ka dei ka jingïalang kaba ki nongkhaïi ne ki exporter ki la lum namar ba ki kwah ban plie noh ïa ka kad khaïi hapdeng ka India bad ka Bangladesh kaba don ha Majai. Ki la don ki nongshong shnong jong ka shnong Majai kiba pyrshah ïa kane ka jingïalang, kaba la don lang u Sub Divisional Officer jong ka Sohra Civil Subdivision, u Bah Alexander Mukhim, lem bad kiwei pat ki ophisar sorkar ki la ïadon lang ha kane ka jingïalang. Katkum ka dur bad ka video la ïohi ba ha kane ka jingïalang kam don satia ka jingpynïaid iwei iwei pat lane kata ka social distancing. Halor kane ka jingjia ka Batesi TV ka la ïoh ban ïakren bad u SDO Civil, u Bah Alexander Mukhim, uba dei u khlieh duh uba peit ïa ka Sohra Civil Subdivision baroh kawei. Kato ka Shillong bad ka jingpynshai ba mut ban ïa sdang noh ïa ka export shatei. Ka long kumne mynta ka Section 144 CrPC, wa. Ki ong ba ym long ban ïalum lang kane katai. Mo. Te hynrei ha kato pat ka la shlong noh ba ngi la ïa khot ïa ki ba ngin ïoh ban ïa kren, ban ïoh ban ïa pynbeit. Lada ka don kano kano ka jing, let's say lah ban ong ka jing complain na ki lane ka jingbym pat long ban ïa plie ïa kata ka export lane kumta ter ter kan. Hynrei ka ïa ka social distance katba lah la ong ban ïa maintain hi. Ha kato ka nong noh ha ka jaka kaba ngi ïa shong ma ngi, ngi la ong lypa ba kin ïa buh lypa ki shuki kham jngai kawei na kawei pat, ba ngi ïoh ban ïa shong, ban ïoh ban maintain ïa kata ka social distance. Ki jar khan noh ngam tip ra ha kano ka rukom pat ba ki paw kita ki dur, ngam tip ha ka namar ngam i ki dur. Ki paw ba ki don kata ka bym don kata ka social distance kane katai. Namar ba ïa u paidbah pat ngi la buh sha marpyrshah nong noh ba kin ïa shong, la buh da ki shuki nyngkong la buh hi ba kin ïa jngai. Ki shuki shuki u ïa paidbah pat u ïa wan u ïa shong lumbrum lumbram te long ngim lah shuh ban peit.